Iro you try, ya pi baro ki beri ki ba ye ki jong ublay, ki bla siu spa daga snam ka ba kodo ka jong utry jongi ublay u Jesus Christ. Ni ai ngo you try da shisha na ka Porsche ka por u ai ngi ka tien ka jong u ka ban long ka jing em na ka benta jongi we ki ba yo sngow ya kata. Ni sngow yo ka jing ka jong ublay da shisha ka long ka ta ka ba kraw ka nyangi. Ba open sngow siya ngi ka tien ka jong u. Bangin long ki brio ki ba itu ba tep ban champang ru ya ke ka ba utrai udon ka ban keren bat ke ka mon ka jong u ha ka gm ka jong i we pi we bat ni baru i tep ka mon ka jong u blay ka dei yang i we pi we bangin long ki brio ki ba itu yu ba shakri yu ba mani yu ki brio ki ba em kan ki bla la luot na kata ka jinglong ka barem ban wan long brio ba thamai ha kata ka jipan thamai no ka jong u Chris hi ya ngo yo try sa isien pat ngi yo ka ban wan biang shapi ban wan rai ka tin ka jong ublay ban long ka jing hikai ngi ban long ka jing mentoy ban long ka jing sneng ban long ka jing kur khu ngi baro ki badan bantalam ha ka tin ka jong ublay ha ban ngi yo ban slok hang ni lambat ki shakri ki jong utry ban wan rai ka ni ka tin shapi na ba dei ma pi ha ka ba ban kong bala ai ki ni ki jingkeli bala apai ki ni ki jingkeli shakri ki jong utry But yo ika jing shai, ka jing champang kan. But ingat ha kani ka poru kat ba nang ni na portnet. Ngiyo ya ka ban keren halor kita ki jing keli ki jong pi. Kan wan ra shisha ka jing kurku ba kan long ka jing mentoi ngi baro I we pi we. Kum ta de ka ba ai ngo yo try Jesus sai sien pat ya ka de ka lat. Ya ka ba ngiyo ban ya sngo ka ka jong u ngap dia sngo baru kum ju ha kani ka por. I pastor bantai. I pastor maulong, I pastor rang, I pastor fair. Lem kum ju isa don ada rengkat lambat ngi. Haga ni kapor nyinge man la kapor ha bangi yo ban wan rai ka tin ka jong ublay. Ka dei be ka bantay. Yangi I way pi way. Henry ka tin ka jong ublay u jisu hui dala dia uang. Ba umla ba ka jingjin thot kanum wan. Ka jingjin thot ka wan bet. Henry kan mau ki ba ye ki jong utry. Habangi wani ka bantay ka tin ka jong ublay. Umday ka ban long ka jingjing thut, handay ban long ka jing mentoy, ban long ka jing tay. Na ka banta jing I way pi way. Te da kata ngan lei ka ban puli ha ka ni ka por na tin ka jong ublay habangi sedang ha ka ni ka por. Na kwa ban pen kan mau biang ban puli ka ni ka tin. Ba u apostle Paul usho sha Timothy. U ongkum ni ha ka lenong ka ba sa ha ka shiti ka ban ning kong Timothy. Lenong ka ba saw ka dekot ka ba kan rewang tu sumar syapang yala dia bat yala ka jing hikai tu men yai ne hakini ki namar habale ya kane men pen em yala dia bat ya kita ki ba yo sngow ya meken ingat ka ting ka jong ublay habang yo ban yo sngow ka pen em tang yangi Henry ka pen em yangi baro ki ba yo sngow ya kata bat kani ka jing hikai kan long shisha ka jing matoy ba ka jing ker khoy pi nga danget skami kane bat nga amen semi pi pin yai ne hadu ka bakut bat pin ngap ha bakan long kan wan ra ya ka jing pen thamai ka jing kela bat kam ta me ka jing kta ka jong utrai bat umsem ko jong u ha ka gm ka jongi ha ka gm ka jong pi we ka jing keli kala wan pastor ngan Aisha pi ha ga ni ga por lingba I Angela Sentem kani ka jing keli kala wan na pi ong pastors sngow bahase pensyai ya kani ka ba ong na Ecclesiastes lenong ka ba hinyo ka dokot ka ba khat rew khat nyo ngan puli ha ka di ka por kumba ka kalong ka tin ka jong blay ko ang kumni na Ecclesiastes ka lenong ka ba hinyo ka dokot ka ba khat rew khat nyo pipiong kani ka di ka jing keli kat ngom kani ka dokot ba pim sngow long shai than ya kani ka ba la thwa wat long uba hok than lemne wat pen long start than yala di balai man shu pen jot yala di wat long uba man than lemne wat long uba biet balai man shu yap shua kapor jong me pastor kini kidiki kan tien kat kom Ecclesiastes lenong ka ba hinyo du khot ka ba khat rew khat nyo ba hoat ka jingkeli ka jong ka dei kam dei ka jingkeli hande ikwa ka jing pen shai halor kani ka du khot ba hang ne ka kran mesh phang kata ka hok te ngan Aisha pi pastor ban lamprang mo unong tho juga Ecclesiastes mo ukwa ban karen ya ke la ni ban hikai ya ke leng ba kini ki kentien Kulusibon Miss Rose ya kata gajing keli mo lembai la kli dita ita ikong ho jisha kani ka lesi ka jingtho ka ba khamlong pher na jingtho baro na tin jumble
namar dengi puli bet nado pasdang nado bukut jung ketin jung blei ngilap bet bu blei ya ke skri jung uhi udo ong ru menghab long gi bohok le phosi ga ni ke jing kali pa ni kalong pher wate ko ong wat long bohok than uni nong tho mo ni ko por badi Solomon upan ke jesta lutrai te but habun ki jistona ban puli ki proverbs listes namar sibon ma ki kai yang ita spang ki ban champang haga jing man la kasni but lingba kan ga dekhot ga dan nagaliang ga justo naga jonga kan Solomon batai ta kan ga por am ngasu thu namar ba upat le sia ga jing na dia trai namar labat ngomong ngajong maya kata laju batai teng menchua tong ang bakat bo Solomon udang nget hau blai limba ga start am hisau urai habun ki ik posi on daula kam nget pada kata ka start ju kata ka jinton jang spa uklet ju blai ta bat lima kata ka start budan pat namar ko pa no pi classes test ka batai bon ba ki ke bat classes test khambon bhai ka start ba ka jing bi kom ta ter mang ni namar uni uju hi u nong tho am hakal nong baning kong son batai kata ma hakal nong baning kong hakal dekat bakal prai uni ba pan ki start pose ba khadu uni uang namar ha bon ka start dan bon ji susi te hakani ka bentang ngasngo Solomon batai ka badai yengi namar ngajulap da ka ni ma beli bo Solomon uang wat long ubhok than lam ni wat long ba start than la dia balai menshi penjot la dia ta ngasu thu Solomon ni ka por batai kham tam yengi ki bhok beli ba ong bhok ma namar ngi ki bhok am ting teng ki sha pen biet ha bon ba ki bat de ki bhok ba am kini ki bhok te ki ngop bon ba ki namar le si ha bong no kadai le si kata ka jinglong sngur jungki ka jinglong chida jungki ba kata ka jinglong khu jungki ta mo ju anuk saya kata ma ban pen ngop khambon am di biki bhok ta ting teng cha thok ai kham tam ma ka pisa pilan nei kham tam mo ngai khama kini ngi ma kini sngi le ba ju sha thok bon ba ki kham sian tin jung le ko ong kata ki kham sian kini ki brio ki jong ka perthai ta baning ki bhok balayan nga jo ya kata ma bangi bhok am ting teng kawan ka to jinglong sida jung yam ba hingop no kita ki boro ta tengah trai Solomon upat nadong shadong am hakani ka benta usai kani ka benta trai le se ba usu thu ta ba kalong kumnu ta ka jing em jung uta namar le sia kata ka jinglong sida jung tu pen ilo ta kata ka jingdon jing em kata ka jing roy ga jung phuse pu umte pade le sia ka sida jung ru bo haka pen ka jing bom su thu bom tip ya kata ungop hobon ki tengah sungo limba kan ka khot ka ngas ngo bo so mong thoi kan ni namar ba i kata ta ba bonam ki bongop haka jing sha rem hobon ba hak perthai di bhok ta nama belai le sia ko bonoi phi kimdan jing start ni ka jing tip ka tin jung belai tengah sungo nakalian junga di kata Kubli bon pastor dai nga kwa ban ai bi kini jingkli pastor ma ladan ba clear kani ka jingkli ka wan pat nai we khna ita I tho ai kata ka jingkli yong ngam snow thu ba kamot kum no ban long ba hok hau tungi la se ban long ba hok namar hang ni ru uni nong tho ong ma wa long ba hok than e ka bom mot ba do ong long hok pastor dan la batai ya kata ka jing long hok riu jisu ru ong kum ne namar kini kisilran chu em habakile ya lapte kidi ki ba hok tading tau ong ini kintin hang ni lagi pli Matthias nang bispo ni de khot ba khat riu ong hakmi nga pa no epi kum ki langbrot apdeng ki suri namar kata finlong ki besian kum ki psain bat ki bejemnot kum ki paro Ritu sumar ni Gibril na ba an ai no api ke jing bishar kini sempat ya fi snagok jongki on yalam ru api khamat ki leng skor ki sim na ka benta jonga ya ka ban long ke jing pla haki bat haki gentle tarte no to ongam te ujisu ong pi ki ba hok tip ya ne ka wai ndi tamu shu hok hap long ru ki besian kum ong pastor mentan namar ba hok tan teng syak pen ngop haki ai mo Gibril ki ba shalak jong ne perthai ngala banong ding ta ujisu ong tengi ban shu ho dengi hab ban long ki basian ru ban sung thu uni wan na kano angle kini ki wan na kano ka benta kini ki mut ban ong kumno kini ki mut ban le kumno ngi hab ban dan ne kata ka jing start pi hang ni ka ong bet ka hok ba ka jing start pi tading ta ngi hab hok ka mut ngi hab ban dan ru ya ka jing start tadi ta bangi dan ka hok ngi hab ban dan de tang ki jing start ngi hab ban dan ru yumin sim jo ka jing start ya ko bangin suk thu am bateng teng ni shasim kabu plat kum ki bahok ria bangidan pa yum sim jo jing start ngilat na kita ki ai baro tadi ta ngim ina khablong mangi ki ba kham start ban kita ki bale start ken
tadi kita ini pulih ketin jubli beng wat long ubahok tan mdi ban shulong sungur tan marketin kasih ong ma ban shida tan kabayap ma tadi kita ngihap ban long ki ba start ngihap long ki ba shempang hang ni ong lemni wat pen long start tan yel di hang ni ong wat le start tan pat bun ki brik shule start bat ka biet Jadi. tadi kita dah le start ki ba biet je jenjar ba tadi kita ting umensim memandru ula ban pen sngo start te yaki tadi kita kile berki ki kambiet tadi kile ki kam ki bom dei namar ba usoitan u pen sngo start yaki tadi kita ka ba berkong wat long ubahok tan lemni wat pen long start tan yeladi balai mencupen jot yeladi tadi kata langi long hok ngap balong ki basian baladang ngilong ki start kadai kata ngap ban yo saya mesim jo jing start bangim dei ban song start pat hakata ke jing start la jong maka babel ke ong kata mo mabun ki brio ki song start ya kata ngi pule ke ni ke por ni iru na ktin ke jong blai u blai ong kum ne ngi bo apostol paul ni ki stis ki korin ni ke lenong ke balai ke khot ke khandai ke ong namar kata ke jing start jong ni ke perthai ke long ke jing biet ha u blai pi u brio su song start Andrei hau blai rau tau brio dei pi ke jing start ke bisha ke dei ke bo i thu yu blai ki brio su start klami thu yu blai kita ke di ba biet ta ke kata kini ki brio ki badan ya ke jing start ke mot ki thu yu blai ba si sin ba ki thu yu blai ki nam jat no Andrei ki brio ki bisu snow start namar bo soitan pen snow ki ba ki start ki le pa di kam ka ba penjat ke bagi ki kintat yu blai ki kintat yu mesim ba ko ki kintat yu jisu badai kita ke poisai syaka jingjot tadi kita ngi ki bahok wat long ubahok tan mo omenem dia melong shida tan lem ni wat pelong start tan yeladi balai menjot yeladi bun ki brio ki kintat mo ongi fi ki kintat yu blai ki yu kupa ki kintat yu kon ki kintat yu mesim ba ko tadi kita ki penjot yeladi wat long ubaman tan Hani puk ong wat long bomman tan lem ni wat long ubabiet Biet. balai men shu yap shwa kapor jong me wat long bomman tan kamut kum no gani pat pi wat long bomman tan ka bomut hi wat pen tan ni ka donut ke jong pi namar ublai yo bomman namar pen plat ka donut ke jong upoi bi ka jingjat ngi pe gum pharo ma pen plat ka donut ke jong ulong bomman do kata ni isi sya bo ublai de penjat not thiau yo tadi ta habang ilong bomman ka ktin ke jong blai ka ailat yu bomman bang la ka bomut tadi kata habangi idei si borok ngidi ki bomman sudah akamat jong blai ngim dei ki bohok ngidi ki bolong bomman hi tang balada ngilong bomman makna ngim dei long bomman tanado kata pen ya ke jing khot ke jong blai pen ke invitation ke jong hang ni ka por mo borok ngidi ki bomman tadi ta borok ni ngidi ki bomman rei men shua ngilong ki bomman ni habang yo snowy invitation ke jong try ya ke jing khot ke jong ba kata ke jing eat ke jong Tadangi penjam na kadonot ke jongi tangi page tabangi kela ke bomot mo ong ni kamno wat long baman tan lam ni wat long ubabiet marka bible ke ong ubabiet ong bo ublei umdan blei vi na ka sam ba kat saw ka kren ni kata tada ubri ub tan ka donot udo jimpenem but udni ubri ubabiet tan ro udo ya ke jimpenem vi man ngasi perkat ya katanga kanun ko jing tho ka ong ladangi perkhatan daga main ke jongi sepang ublai de sepang kaptam sepang kilai uem we lose our mind andai ladangi kentat pat ya kani we will lose our soul tagade katam ladangi perkhat sisa sepang ublai sepang kini kilai ueli tenteng ni ongka ni ke bomla long ki reject ong ke bomla long ublai de long tang ublai tang wei kula ter man nget kum nu to khun wan kum nu to mun sim khoi wan kapen kulmar kli sisa bar kapen kta kli sisa namar ba ka ne ge jing mayan ke jong blai maru blai ong ka ta ba ke jingmut jong fi jingmut jong aki medai kilanti jong fi kilanti jong aki medai tading ta solomon u tho e gane wong pi wat sungo bomman ado kata kata walle bomman that walong bomman than do kata hadu pindo ke jing pinem wat bit han ro ado kata ya ka ba fin yap swaga por ke jong fi tadi kata nganget kita ka tien ka khamshai but sakawai de ko pi ong mantan kumnungi long hok dala ding imla hi ban long hok
Rai bangi pediang yu bahok aga GM ke jongi. Kum tangi long hok. Simple as that. Tadi tahu Jisu ong tu wat shoi ki hima ke jong blei bade ka hok ke jong u. Ti ni ki ek boro ans ailang tamapi. Te bangi wat ke hok yo nam yo ka babel ka ong tu wat fin sa syam. Tadi dah bangi wat yu bahok syam yu bahok. U blei mde bori adu kata-kata ka bangi mla ban syam yu. Ya bangi wat yu ngi syam ba yu. Pada bangi syam yu. Si syang yo ka hok ke jong u. Kede kita. Boleh pun pastor. Nganget ke jing pensai handai nak ki pastor ki labiang hi. Dah hi puli ni kitab Ecclesiastes fin dapat ru hakmat mo ki Bible ka kathok ru ka ong ya kani ka ong ka kitab nong itu khana. Mo lani unong ya tu khana. Kani Ecclesiastes aba Solomon utho kani utho onda wala khamrang ba kerta. Kamdai ka por ba udang kesam la. Kani ri bu utho kaba habau larang ba dai nama kata habang nga sutu ke belai pensya jung ki pastor kala biang rekin dat ngasu ban rap lang ya ke beki kla keren habang ipuli ke Ecclesiastes ngi hab sutu ya ka rukom puli kane ke passage habang ipuli ngi simbitang ni wi de khot ke ba hari kane ka kalong kumne ka yesno hang ne na do ka khot ka ba khatsan ha do khot khat pra pia puli lut baro ka ong sho kumne kane baro ngalayo I hakisngi ki jing thala jonga hang ne Solomon ong ngalayo I lut kini hakisngi jonga jing thala jonga don uriu hok ubayap halaka hok udon uriu boman uba penslem yala ke jingem halaka jingle snio pi ane wong don uriu hok uyap uriu boman lai udang slem ya kaban yap kebamut hak ta ke jingle snio teng ki ong ba ni ki ba pop ki dang imslem hala fim yo I ke jing kredit kat no ba wat ke jing yap no kim yap ki kwa ban yap no kim yap nang tau sa ong wat long uba hok than lem ne wat perlong start than yala di belai men penjot yala di nang ta I pastol la kran ro wat long ubaman fi hang ni kawan lang wang wai ni kintin wat hakal khot ka ba khat nyur ka stang wat long ubaman tan nang te de khot ka ba khat prapat ka ba men bat yakani wang wai jingmut u Solomon si syaru nakata wat pelat yala kakti namar uta ubasyapting yo belai unwan mi no nakibaro kabamut ubri bo syapting bling ngan habatai naga dekhot ka khat pra man sung thu ik tiki arli dekhot kibriu ki bo syapting yo blai kinum long kinum bishar pat ya kiwe kinlong tekum ne ngan pen I fi ka nuksa naga gospel jong Lukas klanong ka khat pra udan uni orang ba ling do ulet banduai badawong nga kham hok manga bon we nong krong nga sha jing it hang ni ka jimut kata wat long kumta namar teng ngila long hok ngila bishar kiwe Niong ba ngilawan ra ik rule ya ka an jong ka jinglong hok ya kiwe kum ki sadusi bat ki pharisi ki ra ik to ka an jong ka jing sat kti sat luta ki nomar bole ki ong pangide ki bahok ka jing duai ban duai slam kum ta fi kata nang tau ong ro ki dol pat ki wan ra rule ha ka jing le bomman men da kwa di le kum ne klek kum ne ki wan ra kum ta fi kemau ba wat ha ka ban le bomman don ka rule wat ban le hok group bat hang de Solomon iPad ya ke jingmut ong yaki ong ken mau la mele kita beroar menyap la mele hok palat ban yaki wei mesgo banganga hok hebu ke jingkai jong Jisu kong nyo ko re kiwe ban yala de mesgo banganga la biang lut ngam don jing duna no benta pindape ya kene ka benta hak de khot ka ba arpo pe uda pensai ru ya kene ka benta Solomon da shisha omdon uru hok haka khendo ubale bha bat ubam le pop ong dei nama kata teng yong nga ngala hok than na so baro kin hok Solomon lo batai hang ni mdan baro ale pop wat mangiru hang ni ngila julong ki ba pop menor kene ke jing em ke bangingi yo dei tang da ka jingai ke jong Jesus Christ ke jing yap ke jong u halor jong deng phna dei ma u ken utau rang ba ling do u jongi u ba ya sat nyam ta jongi ya ka ban pen em yang ni kai kam dei bangila le na la de teng ngalong fi ki bahok fi de kata ki sko ye kata bopop bro me medi no bilor ngal ju sko teng haki testimony ngabun sing ngaju ka waju ai ko mitu testimony ngate di sikes ngadi kata wat ju sko kraw ya ka pop namar belai ken mau ya kene bu Solomon no namar usutu ya kene haga jing em ke jong o bau ong ka bha men bat ya kene si syaru nakata wat pelak ya lagati namar utau bo syapting yo belai unwan mi no nakibaro fi syapting no belai
kadon gawi ka jingkran jong pastor mansua ka jing sarong kadon gawi ka strat ha mansua ka kumno pastor do vinang kan mau pastor aslam ba kata ka jingkran vi ai Kajing sorong riu belai, kajing sorong longpop, kajing sorong riu niam. kani ka dei kata kan kani bu Solomon ukran hang ni kan to wan song sarong ka phile pop nga bak kumta nga da yat kum ki vinas ngap kumta mo wan song sarong ha kita baro hari kan mau tang kani ka bu Solomon u ayangi ha kani ka benta to ayangin bat ya kani shisharu nginum pelat no nak ti jongi ta kata ka dei bangin sapti nyo blai banong tang da mar jong blai ngilong kum ne Kumba syuban rap dari pastor mo, kan mau bau jisu kelemwan nam taki bahok. Mau beriu bus hok jisu ngam dei nam ta jong me. Shu sungu hok klem hok pat kan. Kumba ong pastor ba shu sungu hok daga ba pendram ki wei tu bu ai tu bu klem tu bu auria tara ki farsi ki ang jisu boleh uli ba kita ki ba pop. Bagi nong krong, bagi kita ki ba pop. Tadi tahu ni pulih yang ni mau lekas untuk kalau nong ba san. Kada khot balai fuar gong ngam shim la wan ban khot igi bahok henry igi bopop shaga jingkala ke bumut di da don ki bri bos mohok palat adu bakim sang don kamshu yu jisu ki ong ro balai ki mle pop tengi ngam ju peniap ngam ju tu ngam ju klim ngam ju sakilam ler kum ong tu samla ruspa ngala biang lut don sedong kagum ka hukum de baro la biang lut tip top sak eng rang duna ong do mengadang kena tang labat kita usung hok teh kalau Solomon ong ne wat sungu hok tan. Marba la da fi sungu hok tan fi du no e bahok. Baru tahu bahok di Jesus Christ kan. Kublesi bon pastor ba PI kata ka jimpan shai ka jong pi ngai hakani ka por dona preng jong pi ru ki balai kli kani ka jingkli la aslam ba manta pila kli ru ke ba piong pim ngau thu bai kani ka de khot ka ba ong ka jing shap ting ya oblai ka mot kum no rei hakani ka por ngai baru arngon bagi pastor pila pen shai halor kani ka jing shap ting ya oblai nama uju ba khoi ka Ecclesiastes ha ka proverb ru ni kong nyau uong ba ka jing sedang jo ka jing start kani ka jing shap ting ya u blai te shushu nam ta ka jing mentoi jong ki ba pei ba ngap ma kani ka por pastor la da pidang ai shushu khniat ke ka ta ka jing shap ting ya oblai ka ba mot kum nu ngi shap ting ya oblai ta bang phai chen khtin ka jong blai ba bon sen aba ki brio ki so tho bakla ki ne ba ong jing shap ting yu blai ki don ni ka jing shap ting ba ki trai yo ki yap ne ki don ka jing shap ting ba ki ri di no blai ba bon bhai ka ta la bang pet ya ka bani kong tam do no ko pe jong ke eden hei ba brio ha bat ka brio ba ki la le pop ki shap ting no ki shap ting blai blai na mar ka pop ka jong ki bat kilari ka taru te ka don ka jing shap ting re bang phai pat chen ka khtin ka jong blai bang ong ka jing shap ting yu blai kare bangi borom yu blai ka bomot ni penret haka ta ka authority ka jong blai ne hata ka ikhtiar ka jong blai ka ta ka bagi ong ban shapti yu blai but abang ong shapti yu blai ka bomot ni ye ke bo blai ye ni isi ye ke ka bo blai u isi bangi phai ni ka khtin ka jong blai u solmar u kran sibon ba abangi pet na ka kitab proverb ka ni kong ni pet ani ka lenong ka bakhat sao ka khtin ka jong blai ka ong ni ka khat ka bar phinyo kong ka jishep tiang yu trai ka long ka pukri ka jingim ya ka ban kriya na ki jingriam ka jingyap ka tare bani kong shwa mor ka jishep tiang ka jong trai ka long ka pukri ka jingim but abangi don ya ka ni ka jishep tiang ka jong ublay ha ka jim ka jonga ba jingi iwe pu bangi num shep tiang ublay ko muta bon wan ra ka jing bishara ka jim ka jingi ko muta ublay bon wan ra ka jing penjot ka jim ka jingi re ka bani kong tam dong yap sto ba uni ublay u ko ban ai ka jing imingi pada bangi la yo ya kan ka jing im no blay ni shep tiang bangi num kwa ban pen susi ya iru em yo ni blay katari ka jing shisha bat nginum kwa ban le ek bam de ka kum komon ka jong u tarau ka tin ka jong blay hani kong ha ka khot ba apnyo kong ba ha ka benta ba khamok po kong ya ka ban kriya nakki jing riam ke ka jing yap ta bangi yo yu blay ngi yo ya ka ta ka jing im ha bangi yo yu blay ngi yo ya ka ta ka jing tem barkum juru wong biang ka proverb prapa dekat ka bakat lai wong ni wong ka jishep ti try ka long ban shun ya ka tak besniu ya ka jing serong ka jing someng kalinti ka besniu bar ki shintur ki bamutlop na isi katari mi jishep ti try ka bumut ni isi ya ki ai ka bu try isi ban ni iet ya ki ai ka bu try u iet bar ha ka nong ka ndai dekat ka ba shipho ko om ni ka jishep ti try ka long ka jing sedang ka jing start ba ka jing tip yu ta bu khot long ka jing shampang ka ban ba jishep ti try
Umur ngi sutu ngi don kani ka jishep ting yu bagi burom pelate yu. But namar bagi burom yu ngi yo ya kani ka jishep pang hakata ka jim ka jongi. Babun siang ki break ki sutu baklai kani ka bong ka jishep ting yu blai. Barang jishep ting yu blai ka bamut bet ni pedret khmat ka jong blai. Mo kumba ni laban ong ha ka por ka jongi por ni dang kena. Ni shep ting ipa. But ka jishep ting ki kimi ki pa kam dei ba kin sabi sharing ne kin sa penishito mingi ne kin sa show ngi hari kadon kan ka jishep ting ki am bengi burom ki kum ki kimi ki pa teng kum ki khon ro dengi le persai kimi ki pa kadon ka jisusi mengi la le persai ka an ki jong ki kan teng bagi kimi ki pa ro bikin show no re ki shus neng no ban ya la ki jong ki khon bar ki khon ki dang burom shi show ya kata ya ki kimi ki pa ki jong ki le lang yam so to ka ne ka jishep ting yau blai ka mon iwan perret akhmar ka jong blai Iburam pelat yau niu belai. Belai ke mala ong pasal mana namar uni niu belai bela ai kaji emingi. Kum nang inu belai persayo. Ya. Tara babon sin ki beri am kim aba kim pat yo belai ki numpat suto ki jishep ting ke jong belai. Kim pat suto. Tara la kum ba u yo nes ken wang ka shiti ke jo ni iet namar belai ula iet shom uingi. Ki sin fila suto ya kata ka jing iet ke jong belai am kamot ya kan ka jing iet ke jong belai am finri. Finri buram ya kata. Finting buram ya kata. Kau mengalaman orang mo haga jinglong kum shikurem mo kum shikurem nganum kwa ke bangan le banong persya ilok isoma bangan le persya I ne bangan ban yo perlok sedak we nama ngatep kata ka jingle ka jonga am ka sapul susi bi kede nam de kata di gajing shisha tara nganum kwa ban le ke banong ban pensusi ina banwara ya kata ka jingle apring jongi lau ngaut ngaburom ya ke ebo bleu la ai ha ka jim ka jongi bar kane ka jing ka de ke ebo bleu la ai bar abo bleu la ai maksud tu ya kata ka jing ka jong blei bar namar bagadon kata ka jing ka jong blei ngiri kendong ganya kata bat ishep tiang you know blei kumba kata ka jishep tiang kala don umniu mensim jo ka jishep tiang ru udon how Jesus Christ tomorrow Jesus Christ don uniu mensim jo ka jishep tiang ya blei uniu mensim ru don ha ka jim ka jong kiwi pat kiwi ki banget ki kwa bale ke bo blai ukwa na ke jim ke joki ya kamon ke jong blai bangange iru kane ko por I sadan ila ban pensuto khampa shu ha sha preng jongi ya kane ko ong ke jishep ting blai Kublai shibun pasarang te shwa I sadan mo in kadan halor kata nga shukwa ruban ai sa kawai pat ka jingkli mo haba sa pi penshai kane ka jingshap ting ya oblai namar bon bhagi don ru kane kumbai pasarang ri ong ba bon bhagi don kane ka jing ngau tho bakla ban shap ting ya oblai namar how to oblai jongi udeu ta oblai ubasan sha da ka jing shap ting lan da ka ba penting namar kumbai pi an usamo kum ki khunru ngi don bah ka jing shap ting ki me ki khpa kum ki khna ki don jing shap ting ki ya ki kita ki himman ki jong ki lani ki tu ki ya ki no hikai ngi laban ong hande shalendat pan ki le da kumbai le se mar khmat te ki supun ko ngo ban ong ating burom namar ki don ka jing shap ting hande how to blai jongi u sanshari ngi da kata ka jing penting kasong ha ka konteks jong ka kalapun ha ka jingmut jong ka tu kentien jing shap ting te mo adang isu pet mo magila sedang ni na nomane na ka ni ka kitab Ecclesiastes bat na proverb ba bla pen pulil par ki pastor ya kadi la lasit ong ru te da Solomon's paradox te mo beli Solomon's paradox namar ba Solomon am utho bon ki handai yala diu klamne ukran si bon pang ka jing shap ting yu blai u klam shap ting re yu blai mo ti Solomon nam ka jing shap ting jong Solomon bu utho ka de ka jing pendap bet ya ka jing ong da kitab Deuteronomy mo kata de na kalenong basipod khat bakat ar ko ong mentate ku Israel utrai ba oblei jome ukwa ayun na me tang ba men shap ting utrai ba oblei jome bat ba men ya kalenti ju baro ba men ie ju bat men chakri utrai ba oblei jome dala ka donot baro ba dala ka men sim baro mo bat men sumar ki hukum ki ju utrai ba de ka an ju bat ya ki ba nga hukum ya me bat ya ka ni ka sngi na ka benta ka jing bha jome tikidi kita ke ba Solomon ushap ting yu blei di tang ha ka ni mo dala kran sapang ka hukum ubiang mo u giat ha ka hukum ke jong blei hari ka tu ka jing shap tieng ka baong ba ka de ka jing shap tieng ka kum ka badai ka jing shap tieng da ka wei pat kam dan da ha Solomon shap tieng ta kata ban pentikna bu nom kenria na kata ka hukum mo tel habai de kum usiem ulayo ko hukum ban sensyar tu sensyar ko usiem mo na ta habu ulayo kan ye kata ka jing start mo upendan kami kata ka jing start ka jo hari utho ikta ki baro am ba ma uhi uklam im kat kum kata ke ibu ulatho wai jing sneng ni ki wei
dah kaba upet je kejikim joladi hi babun ke kata ka boang wat le hok than ke baram ulai la dia ta jing bisa jong blim tan dah mo ulai le ta kata mo mani blai thau mo nang ta de uklem ru mo ngala banong udan cibun ba kita ki kentei ki tengah ka jing keju ka klam dan kono ka jing bisar ha ka jing im ka jong u te ta kada so ong kan mo ba kita ki kentien te wat le hok than kum kita wat le bamban than kita kentien beli punan kam kita uyu iya la dia te bulong kum ta om i te kono ka jing ja ta ka jing im keju te sep tieng ra ken yo ublei kum ka baong reverence usap tieng yo ulat no hukum hanrei sep tieng pat yo blei ban buram ban tieng buram yu ka kerak kentien ngala abot ong kata kentien reverence kan mo kata ba bible kasih ong kita kentien ke di tieng buram mo ba ngisyam kita kentien mo kadan kato kan di haka ana kitab Hebrew haka leno ka bakhat ar kadon kan di kentien ka ong nabakum ta haba ngipidiang ya ka hima ka bam la penki tu gin ya yo ka jing songo da ka ba ngin ya ai ka jing syakri ka ba penso bhayo blei da ka ba buram bat ka jing tieng buram mo tikini gidi kita kentien ke bagawan kentien reverence mo ti haus Solomon udan ka fia no reverence pat ti kata ka ublei am ukwa yang i mdir bangit syakri u da ka fia da kata ka jing syap tieng syuting yu hari ini di bersakri u da ka reverence kan ti habaong reverence kawan lang kini ki arteli kentien na ka ar kuren ngi polisi ti pol sigi ar kuren no ka bahnyo mo ka da khat ka ba khatsan kong bat ka jing sngau jong u yapi ka khamjor sikat de haba uken mau ya ka jing ko ngu jong pi baro kumno bada ka jing syap tieng bada ka jing knyo pila ya pediang ya u mo ti handi kadon kata kentien ke jing syap tieng bat kata ka jing knyo mo ka pila pediang u ngakemen namar kata ba gadon ka jing syania hapi hakiki baro tikum kini ki kentien ngi mix up no habang idan kata ka fia bat kata ka reverence mo tinggal abon Solomon udan ka fear takada upanan kam the fear of the Lord be bonsian hari uduna man panan kam ta kentien ban reverence namar usuthu ile dim jule rai kata ma ya kaban senang kiwe ban setting yo blei fear dakato ubatai lut ma marial di fear ta ko hukum ba ti hanrei yo blei pat ai reverence ti kalong kum chui hiri babun ki brio ma ki shooting ya katu ka jing sneng ka mapi pi mane ma hajan dadat nam ki tieng da dadan selendat pi la persyak nang kata baro ate hapor bala elap ki pastor anik sakri jong blai ki kai kitien jong blai hang tu ti ki tieng yo to kitien jong blai oh ni ngat tieng ni kitien jong blai dala po selendat pate nya tieng ro mdan chu ta ka reverence te ti kata kan ba ublei sensar ngi mo ta ka fear mak ublei sensar ngi ukwa ing bingidan kata ka reverential fear lan kata ka jing tieng buram ya ublei te damar ba ublei udai ta ublei ubai udan lut habar ka jaka but udai ta ublei umbam ngala banong ba umbam bisar wut ya ubriu hang tu ma ukwa yang ngi ba ngin tieng buram yu da ka ba ngi ko ngo ya u te kata ka jing ko ngo ka jongi ya kata ka jing ong ka jong ublei ya ka jing pha ka jong jisu mo bangi puli kita ki ki barok bo jisu pha ban le ki senran ki jong mo buang te kidi ki senran jong jisu ki dan ya kata ta ka reverential fear lan kita ki ai ka reverence ki tieng buram ya o jisu ta kada bo jisu ong ki ko ngo ki le kata mo wala o jisu dan chu te ulakio sebeleng ki i jong ki mat jisu akio sebeleng te kini ki ladi ban ya le kat baman de jisu la le ten le isu hanrei ki bat bet yu jisu buang bab kin up kan ya kata ka jingkular ke balak dap kular de doble jadi mer kata bo jisu ang jisu la kio ki dan reverential fear ki ko ngo ita ka tien bag uan ben sim ko de haki mar kata kan ki bagi brio matang la panang babun ngim dan chu kata ka reverential fear kata ka jing ting buram ya uble kan te la ngidan kata ka jing ting buram ya uble ka bomot kam tan pa bore kan la kam ta mar kanamdan kanu ka jing bisar yano inoro kanamdan ken kanu kala abanong kata ka ba nyoben yano inoro kanamdan ken kata ka ba le siliang yano inoro kanamdan ken kanu kata ka ba ngisuang bet ubriu badi di bopop uti ba kamta hari ke bahasa por te ma namar bobon sin habai de bet ke ba ngi bakran pangkapap kadi bitang kitu ke bahasa bar seda te ge bayu i bete da pulik tin jong blele ke tin jeble kham concentrate ba kipap ke bahasa por te te reverential fear kadi kata kan ngapet sini sepo yo ngadon jim khoj yo ngaperkhat bam dei mo yo ngaperkhat ki jing perkhat bam khoj
Mo, tekum kita habadan ke reverential fear ngam nuat syuk te bakan niat cata namar kibriu te kim tep kibriu kin itang kapok basabar de. Ubli tu i te basapok. Ya kadang ke jing pamyama. Ya kadang ke jing bisni, ke jing pihun, ke jing yapat. Ya kadang ke jing bunut, ke jing thang, kita apat. Ti habadan ke reverential fear ngam sya wat kita rokan ke jing jo. Mo, ti kum Solomon. Solomon dapat ke jing em ke juam ke pembuat upen bitang kata ka fear ke basabar bet. Umla ban pen i ka reverential fear ka basapo yo blay de. Namar balay mau ngala banong udan tang ka jing start. Hai bu jisur udah ong kita ba pat pedkup yo Solomon ru. Kum kini de. Mo, jadi kita Solomon ngala banong ka jing start kam palong i ban ka jing start bayo bengingi yo ling ba kata ka jing start ba ai do ka jing ai jong mensim de. Te kade ka jing start bala ai ngi ta ka jing ai jong mensim ko. Ka pelong ingi bengini i ke ke basapo swa. Ka reverence ke basapo hai bangadan marmet hai bangadan marway mo bol lada kamdan ke reverential fear lan ke jingting burom yu blay am kan longkum ni hakmat jong ki pastor lan hakmat jong ki banget ye baro am ngan pendi bakhlan doai bakhlan pulik tin ke jong blay te habadan reverential fear habadan marway ro ngan penti kena apa kadon bitu kata hapo bangan doai kadon bitu hapo bangan pulik tin jong blay kadon bitu hapo ke jong no jong te kata jing start blay ke bawan ke jing ba ke jing a jong mensim kata am kan pelong be yengi bengin long ki basya yalam ho mensim ba kloy be anytime ha kono kopor bengin long ki bri ki badwai ki ba pulik tin ke jong blay am dan kam banda ap than banda ong mono ro te mo ti Solomon yu akanya kata tadi yang ta ba ubleu sin sharingi ngala badong day dah katakan ke reverential fear bangingin ko ngu yu dah kajigit kam de su dah kata ka boong ngatieng te Solomon long ta ngatieng ke hukum namar yu obleu bitar mo nga te tieng kata hari umtan reverential fear tadi kita ujat mah bomdan ke reverential fear kan tinggi dan kami katakan reverential fear yu obleu Shisha, ku boleh syubun sedang habakran ya kata mo, ku boleh syubun ba pipen kan mau kan ika kentien boong ba ya kan ila khot Solomon's paradox mo balong contradictory ba hang ni ru pastor ban Aisha shu halor kata ba kumba ngilai akran ba Solomon hikai ka badai mo ban wanra ka jing start ka jing champang harakat bayala dia po ukam syam la ban le kata ba bun ngi isha kita ki beri ki bakran maha ya ka badai ka babaha mo kata ka jing champang ka jing start ya ka ban imhok handai penban ka jing em jongki ka bangi ong ja ka bashabar ti ki pen i kan handai ka bashapo pat kam long kumjo shu halor kata pastor Kita ka ditang ka jing asap sudah te. Kumbaya kran duk meneh ba kata kalong bon ki bri shooting yu blay ki tieng balai ki tieng yu poi du jok. kata Dan ki bri ki bakala ka bomut batieng du jok. Bangala ju i kata ki bri ki batieng du jok am ki kelatang spor. Sa spang ki poi biang sejo i. Mal beli ki tieng yo poi du jok ki tieng yo boleh perstam ki kira ki kala mut na mar ke jing tieng yo boleh kata ka dor kata ka jing kala ka nomne ndai ki brio ki bakala si sha ki de kita ki ba mat ki jing ki jong boleh ki ba yo shai kata ka jing shai de ka jing shai ka ba pen shai kadar ban yo i ka no bo boleh i ki i men shwa ki long ki e ki i kumno ba ki la de ban jot ki la de ban rem ki la de ban yap ba wan kan ka jing shai am ka peni thu ka jing ki jong blai tadi ta khin jok blai ka ong mon ai we yonis kal no saud khot ba khat pra kong om dan ka jing ship ting ha ka jing it hendra ka jing it be jana ka shop na shabar ken ye ka jing ship ting namar ka jing ship ting ka don ka jing shitam tiu ta bu ship ting am shim la pen janai no yu ha ka jing it la da ship ting blai bo blai pen jot na bo blai ulong ka ding bo bam du ni ting ye kata utau beri umshim la penjanai no yu ka jing it tadi ta ko mo isar don man ne ka jing it yu blai ke kata la dang idon khmat ki beri ne gidon marwing gidong tang ship tieng yu blai i ship tieng kata ong do menengi pulie ke jing ship tieng kata ka jing tieng buram de yu blai ka reverential fear ka bangi ship tieng yu dan we ba o nya thu ai testimony nga am ong ba it ba yu try long standard ta tang ba ila ngit ha do no yu jisu hawi ka sngi te ya nya akali gam to i ong na bang ya pet ya kata ki ni ki parlok te kata ki nuti e po ayu apo ta ka video te gal aklan no kum tan ri ha andal amiet em uble wan kren be o mele am to se mena kawan ka jing ship ting i yang na do ka tam yang trat ong nga i yu try
marba kat nu la sha istam ajonga kat nu la iet yang tani ta ngam kwa am sosi utrai kum kata kan ke jing iet ke shisha kum kata kan ke jing ting ke shisha utrai dei ba ting na marba yo pen stom la ne yo bau pen jenjar ne yo berat sudu jok Ngade. ni ting yo bo sosi na ina ki jing le ke jong yo bau kapang na ka do no ke jong Ese kena gi ting ru la dang ale than kum ni yo ka dukut ni jing adai yo blai jungai no nga yo blai mo uthut yang tagri kata jing ting borom yo blai jing ting ke ba mo kata jing ting borom blai kalong kata dol ne pastor if dang dang badang Angas ko ke jing kun syai kala biang et namar bro laingot ki pastor mo i sardon la ada ai dan beri sardon ba siapa ngani ke jing syap ting hoi da puli pa Bible haga testament berim kong syap ting yutra testament mai ka kentin syap ting la ngim tip hei bengi bo namar ka Bible ka ong ublem ju ai mesim syap ting nak art mati ben ya bobon ro ngam tip ya ba pe hangani ka por fiat kata ka mesim syap ting ki syap ting ya ka lawai ki syap ting yo sya menmet tentang ki tia ki ngobawan ka bor jing dum kawan kata ka bor yele ki syap ting namar ba pang rendang yo di ki jing pang cancer babon ba kam tam em mentali kau kami kini hapo ke YouTube ba batai ma wat dabam dot tha dabam kita ki babon ba kajing syap ting kalong menta ngalong da bangakan mau sa bai pastor kadang-kadang ki syap ting sipor hapor covid wow kajing kala ka bemot ngatrai da wan no to ko por ngatrai chelong baro apoi beneng Ki bubun pa kala pamut mo. handai na apoi arpulai lak lelut dia kata kadai kata te kelmau e kene gawai pastoi la puli ka jingit ke besisha te ka shop no ke jing shop tiang but ho da perkat Solomon mo kani kindet ngalek shabar jang ate Solomon beli but tengah kata di jing beli superkat no pi yo kpa komun David Kan dia pastor shop fini jubak ikan ni namar banga kan mau menta dan ru balak kali kani ga jingkeli ba pikiran pang Solomon mo ba ubun tengah dan kani ga jingkeli ba kali iong ka jingkeli ka ka English tin pareng ong ba why was Solomon such a riz ba kani ga kentian riz la rafim patem kedi ga kentian bagi kena menta ki penon kamha riz ka mot gitu ki shenrang ki badan no they use their charm ki pendan kamban ban penbit ki kentai ne ban penlong ki ba kin ya bit ya ki beli shibot ki pisan mangar tam su tu komut itu arai zat kan Apa saya namar ngim de shu ki ba khna menta mo te okay mumen ai zam Kin dia dan ada mun syah ini kentian re long ngim ji pun ka mo ka por jungi ngim ju tip re kita kentian mo ngi kawai ka kentian ngange man syah gi ju pendan kam hani ka kentian boong flirt belong flirt mo flirtatious so te to pensyai kata ro pi super cup no pi de Solomon pitip ke story jong kimi pak no be kendo pin so gum no tantengi keno Solomon perkhat Solomon de khon jong David usiem jongga Israel tribe ni tu khana kumno mei pa fi kendo David no me nga khithia ngai i ka mei me kadang sum kadai ka tengah jong Uria perkhat apa Bible khai ai klam tho Bathsheba ka tengah jong David perkhat fi Solomon trai ka hot kat no ka spirit jong ngam jikno Solomon namar fite kei ka jingle ka mek pam ka ta ba ki khon nang rit ki mali he was wounded from his childhood perkhat ba fi wat lada udai khon siem wong pa trai nga ta jing shala de mun de Uria utep ka story u hanman jong u yap no namar bo pa nga laptop te kei ka pop Solomon le kham le ye dei banyo siem ka kami ka hable nomor u David ulong kum ta ukpa ubam jus nang kon jing shau to wait u lakni haba ka Bathsheba ka le te wong hang ta fin le ka story am kitu nga puli se phang Solomon pang stona don we nong tho wong udai a wounded child baro ki ba yo jing mong am ki le ko mele Solomon ngam kanoi Solomon tarai bron ba pei do hani ke ke jing le ki mi pa am ka bainong siu bet ki khon tengi ong menta open bit kan them dei open bit kan thai long gum ne usngo bangan yo jing kemen ha bangan yo bun lok kan mau pa ladangi vila da village sa ka ba jeli ban banga batai ngadang hikai pang ka marriage ha pa khasi Bible school ngau ngau shinrang em ui tangi wei bet pej ba
Solomon baik tang itu ke tengah jong kata ka kon jong paro bat da sna ya ka ying na ka benta jong ka ya ki we kum sna ong sna temple sna hanrum namar sinrang long kunta ladang akren rang ba hagane ka por ula bani thia bat ki hajar ngot tang ka lok jong pada Shugani ktin dit kedon ka dekat na nemo Isaiah nripo dekat ka ba arpu ar ka David tik Solomon ngene ka ong ita ibarit in salong syajar ipok barit jong David uklim barit Solomon pa dio ano syajar dei namar kata ka jingle pok kemek pam ka kata bahagi kon menta ladang akren ka divorce case kat ning ya don hitara im kata ki kon kata nganong fikai ka jingle dei namar kata ka Bible ka ong mo ka jing shong kurim ka dei balong ka badon buram ka jingthia ka bambet tingen menta ka ka ba David ule kam dei ka jingthia bambet tingen ka ka ba ji ayu Solomon ban utholo di gini baro hoi lar fi pet Ecclesiastes filai cheka background jong kata fi de puli bhale wan cheka jingkala bamut hande umla li shul asna temple bun palat kani gedi ka benta ka ba bun ba dei namang kata Solomon uang syaptieng ya ublei haka testament thamai ko ong ublei ju ai mesti tip Solomon daga ji syaptieng namar fitip wat lada ulong cmm utieng lu yo don bai le thma namar yo Solomon klam hikai bani le thma wat lada dei khud cm pule chapang ka story jong ki henman ki jong tau henman ye shong kha bat kata ka henman hi ka jong sya penyap haba sya khot ka jing khawai berkhat haka ba kumno he usan dei namar kata wang ablei ai nga ka jing start uyo ya kani ka jing start ki brio ki ya ka jing start jong ban ya ki wan pet ya ka jing start ka jong ban ya kalong kumjur manta ki brio ki pet ki ba ki yo mentoi no pi kim dan kam ya pi singi ba him long shu shong no they use and throw tari jing long brio dei namar kata angin bat bet ya ka jing syap ting ya ublei lang ba basu tho ublei ayangi ka men sim syap ting juwan na ublei lano ka men sim syap ting ka men sim syap ting ka wan ada fi shong ba kitu ki briwi tu kana tlen pinting tlen fi shong batno pinting kumta ada fi syat bet ki briw ki bating ya ublei pi fi kala long bating ya ublei bat ngala ban ong fi pinda ting ya ublei pin emru kat kum ka tin ka jong ublei benai ka strat ba pastorang ipuli na ka problem nang bapra pin il din untuk basniu baro kita baro ublei ong ya ki kon Israel ka inga kwa pin na Deuteronomy sipo khat arwang tangani nga kwa ba men syapting yang ngata namar yo mele ja ka kuri me don ber kibri bapop yo me kalalang kwa ai metang men syapting nga ba men sungtu bangang don dei namar belai vite ublei ong ya ki kon Israel ya kini artli benta ute jutang bad Moses ka banengkong wang kani ka jutang ka bangai te kan scam haka jinglong sabatan bad kabar kadai haka tabernacle bad haka tabernacle ngan wan bangan syong ngan duel bad fi habo blay udon ki kon Israel ki le pop haka jingdon rangkat jong blay kan mau Solomon habo ule pop haka jingdon rangkat jong blay nama temple kala yang hadin jong kata usngau kala biang hadin jong kata blay nomor yo kupa hari aingo pat yo blay tadinga sumut mentang syong haka taka canon por bajit ya ka Bible ban bu nga super khat akan jadok try ngala weng ni kitab Solomon baro nomor ngan judge Solomon bu ulong kumni beli don kami ni kitab ban bu iben haka testament thamai ya ka sithi Jacob lamun iben weng no hari aingo yo blay bu fit ka Bible aingo ni hang ni ngapik kini ki bru uweiru umdei ubajanai da handrei ublei ong eat ya fi ngakot ya fi hakini ki sengiru mo kan mau ba ublei wan perkhat ba mau menel ngilai sedang no bahok dia kadai kan ni ta wan perkhat ba nganda ngala im kata kejing long hok jang ublei sejit men bangi dang long ki bopop ukris layap ya pli anta ji sol usu toba ong ngaleng akan wat yu jisu ngaleng ong ngaleng wat ni gitu ki bamani jisu hari jisu wan kenduk yang ha kata kalenti Damascus hei ke badan ke kari cloud ya kadi siap sudah dah hang tahu ya syam dan mano ya syam ya utrai ha ka jaka mauli muli le ben debi ni tang yang ikala bamut ha ka jasang ikala bamut ta bayalap mano bayalap iswal dan bayalap utuli muli le ben ko stan bayal dei kata
mau la ong ye ur mau apostol jong ke jing ai belai usu thu ong kini ke jing penem kaba ngang ayo kede tang da ke jing ai but kalong kum juru yang ngiru ha kini ke por kan mau be da ke jing ai la penem ye pi but si sin ba pila yo try shop no ya ke tu ke jing shop ting namar ba ke jing ye jong try am ke shop no de don pi pi ngam nang yo thia ngati yo yap no don maksi yang adon ngasmo bangapang kum ta sudu mok be namar belai abu try ye jam kanun ko basniu kanung la panuan dai kata orang la try udan kaliang jongi wei ubala baniang ngele persya yangi ke jingkular ta jong kaktin jong le kam genti ya kata pakat kadio Solomon da ulong kum ta ngakli sen ni wei no hikai keling si song kai ngong Solomon don breng tu jok na wong don du jok ngong ai kop tharai don du jok hatula ba banjat si Solomon thai don du jok cuman ngi don breng man ta kare ke batang tegi hato ka Bible ka tho mo Solomon don du jok am tip aga singi ka khaddo aga jinglong ka jong usimet yo kala ba mon u tho kat ne ta manu tip yo kala ba mon do ablai map ke pop jang atrai blai no map na pat kalong kup churu hakini ke singa kwa pa na mesim ba pe am tip hidon ha no banta ke ka bala pen mong ke bala pen susi bi mon shwa tip la jayu piwan na kalong yeng ka kum no mentaling ai sen ai shisha yo I ha ka jala jongi jala I barit kajing ketang pat ke babon ketang lut kajing ketang kasdang na yeng kapau ru saban langi pek ngong fi hatu ngilong bepediang ne mong ngimot ikran do ye kata hatu ngilong bepediang hakum kini kisngi hapo ka balang ha kajing syakri lada ki wan kini ki briu ki bakthang fiti ki briu bakthang ki le yu fitep ki kala nong di drugs ki kala nuti ki kala ranglong kentai ki kala ranglong chenrang ki draw da ka tattoo baro telak kamno mo don ba kli ni ka jingkli ngala yo I ka tu ka jingkli mo hatu long na em draw tattoo simut ngapa tip you play ngadraw la tip you play ka mangalem ngan ot na kti fi dei nomor kata em ka church balai tip ki draw balai ki le la da fi le te hoi ki badon hapo balang ta ka suk ke bandikai kitu ki badraw bam juan jeseng da telep no la da ki wan jeseng ini kan tak no pastor si ombe ka cingkang potenet ka pelilut nanta joki baro abangi pelong ki healing festival bangin salong ka pra ka daer po ong fi riu le jesang de minuman tipi kata ni kan pelong kanang ini nanta joki ngi pelong kanang ya kini ta bakinuan kini yo ban lek men ha utrai kitu bali caka klop kini isi sha persat pastor per no kani ki ka bebas wa manong ni ka por healing festival him khot ki bahok ni khot ni bopop wan ki bopop mo tra khot fi persat pastor per ki beri ki comments shat kum tu pi kitu la men shat klop ta bapli I can shat no ha utrai Amen. kalau kumno ka jing shat ha utrai nganong ye fi umdan ba comments ki klop ki ban nuti kat no ki ba mi menta shalom Ada. Katno ki bami ki dap sudah umdan ba komen siki damar balik kili syat hang tu kabiang ngirung yang one shot Ramadan ken haga kerteng jong jisu no fite pi syat au jisu em laj lut jing panggalat jing ki kenjeri ki bakhom ki laj lut tamaro da nang sedang yo jing kemen da utrai namar fite ka church kampat junang ban celebrate ya ke jing penem ke jong utrai ki sen ngi celebrate em langi ban songkop kadon hi kanu ka jing kawai pi lek pi chongkop Ban jong ngosi. sang susi jing kawai de ka de kata ngi ong wan sa ka jing kawai kam de kata masa wan sa ka jing kawai jong ka jing pen khia kan jaman siam haba don jing pen khia masem don jing pen khia ba kan jado but we are open na ka benta jono pitip ka bun ki church ki khang ba moda shuba mata ka church kalang ready da wan kinuti pe maki ki pitip ka riam man sem tayong ngeng elek ki kan thei riam ayo ngarang hikai hak ni singi hapo ki ISM kita ki graduate ngong fi ha Shillong Dunaba ki ministry ki bang kloy bandon kani ki ministry for the prostitute kawan hapo jas kita bapri kim tete phong jensam kim man phong miniskat ita fin pe lobong no na fin pe benong kini di kim sem ko dor butrai kala fit si sin ki layo jisu em ki kin sa phong ka jan sur du syakjar pada mi pingin ta ila chu bishar palat ngong fi de katau ngong menel sedang tu wat hok kan yakini welcome ke church ke dei kata mengastunat ba tu sen por bangilek kabalang kalong kata ka cakaban sumar yaki man I mean same yaki bakin kia kin kia ngi ngasmo menta em ngi kata ka dei jik sapting blay ka jik sapting you blay yo ngabishar no yaki brio da khmat jonga
Kide ben yo jing penem nga ai man dakan dan jaka ke ba te yaki. Ngom fi Solomon nga sngo em nga so sen ai ba. Nga so sen ai ba Solomon. Na marbele uni sngo ki story jong em pakat ka background jong Solomon so wan. Kon jong ka balak klim. Ndero kon bakrao ngi siong be Solomon kon jong David. Kiklat de Bathsheba, u David ule iwi ka Bathsheba. Fitem haka jing sisha ada fisto fi pule u David u bat bore ka Bathsheba. Nomor kumus iem la inunu kwa ka ban wan bet. Kam dei da ka bedonot kam la ka hai kam tho ba ka Bathsheba ka eat you David. Daga man subhagan. Da ka mon so ba kam dei har di su iem te. Pina kidan babon ba menta nganong ifi ki ba syong haka kadran ka ba he. Ki babon ba nga tharai. Ngi si yo sngohi ngim dan hok ban bisare no. Ki le don bor. Tak makat bi. Kila don bori ki batrai hayin, kila don bor ki batrai sa kita ki ba syong bahe. Pim lali eda. Kilong bashim kabui. Ku mangi ki pastor, simun mata ki bawan jaseng. Ni da bukti yenor tara ki kentai ki simun ki kwae ban weng ki adi pastor. Ki babon ki sim kabu pat halor kata. De kata ka don ka moles ka don kita. Perkat u David ule yu. U Solomon uwan nang ta. Uwan na kata. Pekat badu yo ipat yu David ru ka jing thang. Kat u jawab u ba ije yu David. Wong wat ai pun unyap dah kebusuk. Ukpa uhikai dah jing thang yo. Uhikai dah kata dah. Pinapet ke jing hikai ke jong David yo Solomon. Wong kat lada u David unum dei David ladam dan jawab. Hari ke ibu David ulai pada jawab wong ngabu jing thang yo. Kani ke dei ke yang mangas ngoko ki kime ki kepawat pan kethang ki. Ke Bible kada ong tawat pan ki bitar ki gon. Ke Bible ka ong bat Kasngoro kum ke church bangi long ke jing syakri compare ke di kerteng ayu ke nakanu ke denomination ni wan hari angin long bangin ya ke Shillong bangin penkala so sen ai pinda yak ke por ben me khatwai khat arbaji ya Shillong ngami kop syu kata ka jela ne kata ke nongba ke batip beriu tip blai ke batip ya ublai ke basyak ting ya ublai ki yang mani ki dan na ipa ki dan ni ki bayang hajan yang mani akan mau sa kata mangayoi hajan di yang mani ki denge deal bani demat ada siap tinggi belai tak kena belai am ta. Ada belai udah nak tu yang mana tu lah tengman ni am. Hari namar bom tenong mani situ. Nada don rulak keren hi. Today nanti angin long open. Hagi ni kipor kita mentah open. Ngene kita ilah fi bisngong ba baro ba kentai wan. Ngidan bene selok. Ngidan balai man sim fi. Namar balai ni kwa ba pin kala. Namar balai lada pi sakut sa hakarang long kentai. Hakarang long shenrang. Mo ki kentai fi dai ada pi kala long shenrang em. Finim yo ke himau blek. Bible kalau keren syai lupa ka kesti nong koren nong benrio. Kalau keren lupa ngisen ai finim yo. Harai fitep ngas sutanat pat ba ka Bible ka ombu Jisu ukren pong yo ones sutanat ba kan kalau nong ka ba arpong way. Haga gospel Matius. Ka jingelap yo ones ka kata ya no. Ka kram kata ya ki Farisi la ne ki Sadusi ka kata ya no. Ka Bible ka orang kalau nong ka ba arpong way. Pindapet hak dekat ke ba laipu arkong. Naba we honest ulawan happy. Hagalenti ke hok te pim sem langet hau. Henry ki nongkrong bat ki nuti ki langet hau. Henry pi haba pila yoi pim sem la kala. Hadin yakaban nget hau. Mana bakala gini. Namar balai kini ki sutul rang yem sak kum ni am. Ngin yo bet ya kedujok. Ki kala ta. Nganong ifi ka jingelap ka basisha am ka penkala di yakum kini. Teng am Gini gitu belas ngori hok lupa, kumki hangni la batai Farisi. Kinuman ru sya sang festival. Kinuman hakan ono kinum skap iro, kinum sutunat. Kinum sutunat iro. Gila biang. Henry pek gini gidai. But I know you boleh teng manusia apa bangi sedang ni kajing yalap mo lembaga healing festival. Mo fi kibun buat sudah. Nak mau sa. Nadu na yo mo pastor, nadu na yo. Gila job iki, ndai le job iki ni. Mentah kini kila kela, dia kata kiong ni, kini kijongi, kilong kumta, kilong tapi yoi kumta am. Mencuali am kini kilong worse, mentah kila pabrik shisha, ngiyoi ka burom mulai. Ngakan mau sa asisten tu kadang tu ketang asisten kita pulau tu healing rain. Ngarang kira si pang menu betul. Ngakan mau tu nong di uwan kelak umur. Uwan we mau ang ada mangap store ya senong si ome menu betul. Pi kum kita tu, nyangu you boleh tu ngikman. Dia kata Teng em pimdi itan bangi persong ki long he long hangi khot yu. Namar ngi kwa ban job yakini ya. A job kini em ki long he kinwan hi. Namar bale kir ki don kam Jisu. Nastanat ke ministry jong Jisu. U syakri lang ya beruspa bat ibado. Syakri, u syakri ya kulung wara ya santali kupu artali ke dok ha. U syakri ru ya ketu ke teman kabala no
lungkudung kat prosnam. Ujisu usyakri lang ya baro. Ujisu udailut baro ya baro. Usyakri ya kaba syong kusut. Usyakri ya kiba lightlut. Usyakri lu baro. Dia kata ai ba kajing syakri jungi. Kalau open ya kata mau pastor, mau no pastor. Gede kita, bas kawai kumpa pastor pengen mau menedon kibri kiba ongru. Kishim kabut halor kan ka jinge shongka ki ong pe David shongka shibun. Solomon li shibun tel ngili salai. Makini ri syakri ki jong blai ki shonglok shibun ngut. Tengiru kan la yu dangi shonglok shibun ngut. Mar blai kang ya kata. Jong kan kawai kan mau David abu shonglok shibun ngut. Kam dai da ka jing pa ka jong blai. Dan ni Solomon shonglok shibun ngut kam dai da ka jing pa ka jong blai. Ka dai ka jing kwa ka jong kihi. Blai ju approve ya ka jing shongka multiple ne ki ba shongka bon lok. Mar kum bala ekrendo mene uta bu shongka bon lok. La da kata ka jing le jong ki ka dai ka baret. Henry uso ubami unlong syajar. Uso ju ka basniu, uso jong ki jing sniu. Uso ubam sengutenat bat ubam itenat ubalong ruso jong ka jing tim. Tading ta ngi haban sengutu ba ka shongka ka dai ka bakentang mat jong blai. Tadi ta ini kisngi bamenta ibriu la daki yo sngo ba kile khlat lok la ne kile divorce sngo bet ke balong casual kata kim da sngo shu balong ani boleh kalong kom tani en la yo la divorce te sapenya tho biang mo sayo asam la biang sayo lok biang bat ko susi kalong ka balang penya tho biang ya ke ke bo bleu khang ni kata kile ba de ke bo bleu pha le ki khang kalong khong pong te ke kata ngi hang ni ngim bishari no tang bangi kran be ya ktien ke jong blai kum bakalong te ke kata ya ke ke bu trai wong ya ke tangin le namar kata ke dega jing ship ting blai tading ta ka jeseng ke bangi pelong ki jingelap ke bangi pelong ke baneng kong e aga dai be na ke benta kita ki bedan kam yu trai ki ba pop ki bedan kam yu trai tading ta ngi pelong khanang ni ki jeseng bangi ju pelong ri jeseng na kata yu shktayo kam dai ya kita ki reunion mo gidan ki reunion ki bawan bakla bomut syara aingu iblay nam kata Hendrai ga dai kata ni pelong ni ki jeseng bagita ki bayap kinyo ya ga jing penem ndai berchupen kala bahai kita ki basniu Hendrai ban penem ya kita ki balayap kata ki mission ke jong Jesus Christ badai tangi khot sngo bahai fi sngo ko bom dan lat dan lenti show ga jing im jong fi le ki jeseng ru fila sha kan tat fila sha ot balang ne sha suspend ne la sha nyuben la sha pen benai ke kerteng ke jong pi la sha pen le ran hakmat ki babon ngi dan hang ni ndem pen le ran ya fi hendrai ngi dan hang ni ban yarap ya fi ba fin lat na kata ke jing le ran bagade kita ngi pelong ni ke jeseng ya ke fin yo Jesus Christ bom ju le ran bom ju pen ram bagade kita ngi pelong ni ke jeseng ba fin yo si sha yu Jesus ba ye ya fi bagani ke jing angnut ke jong i ban i la da ka wei ka man sim ka kala ka bomot ngi pelut makana dagi fo lak ro dari ladadan bakala mut tang marwe ngi snow kum bang lalai drum amen amen kata ngim snow don jing pang mensim ladangi pelut kan no lada pi marwe pi wan ban kala ka bomot lada ka beneng ka kemen nam ta jong fm katai kala biang bagade kata ya piru ki bala yo jing penem ki bakwa ban ya celebrate lang pila ban wan ya ka bangin ya le kemen hang thi po srgt hang thi po polo ya ke bangini ruai ngini shat ngini kemen bat yo ban syakri yo blai lang bagi jing ai bat lang bagi ktien ke jong blai lang bagi jing duai oh ki bon plat ki tading tan na ka benta kita ki ba it you try bagi kita ki bedon kam you fila ban wan hat prak anda ar hotrik ni September arajar arfon real Ni ai ngu yo blai ma pastor po ye kan gane ni ai ngu yo blai nam ta jong piru babun ba ki baju kershan ya kini ke jing syakri lamba ki jing duai ni tip ki babon ba na jangai kim poi bat ngi sini ra ki ju kan mawa ban duai kuli shibon pi duai mta jungi pastor na ka bantakan ni ki jing syakri ba kadai na mar ki jing duai lang jong pi babon ka ba ya daro yang ni na ki khnam ki ba her men si da ki babon ki ba ki kran persha namar bale ki ek ba ngi si ong hari dai namar ki jing duai kan ka singka ubaman itu lakwa an panjat ro benno kabaar ai khoblei ro yo barok ki baju kershan lamba ki jing ai balai ngi mental ngi sim online ro ma ki ngi ai ka tu ka yo don bakwa ban ai ro kadon hang ne pila ban bet
But belai ngai ku belai ya pi, nama dei ke jing kershan ke jong pi siap baro. La badai ba pau ne habam pau. Bala ban pelong kini ke jasang. Ngem dei ki baru spa. Ngem le business iro. Tele business manong ya pi ngila pet na shilong ali shabar kata. Nama shabar don bun ke jing syakot. Mo duna pastor ba, separeng le duna ba ta. Henry, I ngo you belai bagi don ni mo try ubu yang ni hakani ke jaka. But I ngo na mangiyo i mo teng kidon ba istunat ba teng kidon ke orang pastor ngem dan ai kiwan ta ya ai ngo yu blay ba usai ru mentali ki bun ki bon rak khau kham mengila man kersan kambon jushu ai ngo yu blay nam ta jong pi ba ro ba pi e chi sha pi pek naga sngi sha ka sngi na tharai da dei dom dei ba e tala nya ka pe ni ka dur anoi dei nam mar ba e pi e ka ban kersan ha ka jing duai ha ki jing ai banga kwa lo ban ai men sem to ngin ai ne lang kum ju ban ngatip hak sengi bangin lek cakap himau belai. Mo, kibo bon kin ai kublai ya fi. Kinong kublai si bon pi labat. Ni dan hang ne mentah namar jampi. Dwailem, bo belai un pendap naka ngila long gani healing festival nadu arja khanda hadu mentangi paju saram. Dwai ru mentau senem ngini me saram. Nama mentau senem ngi bon tel ijaseng. Om tangat ne hasora ngi tang wan. Nangta lasham senem January arpos senem ngindan jaseng biang. Mentar ngidon seminar ru kharsau khasan khan riu ni potenet wan yo hikai na kaktin sang belai kemdei tambah yalap ngi hikai ru dei kata wan lek ben sang samla ru mo ngi wer pi filai kelas arbaje ngidon mo ngi num shem than ni ka por wan ngi sang sarap ini i baki samla haga khat pratere ki samla ki shakri dei kata sa chisien kum ki pastor ngasngo ngi ai kublai ya pi baro ki bakershan ki baju duai mo baju sengap yangi bat pi ju kenmau ru yangi haki ching duai ngi ai kublai pi bat kitu ki baju kershan ru yangi haki babon ke banta lamba ki jing ai ke jong pi play unda kur khu yapi padang ye kershani ke jing shakri namar ngi ngim up ya ka support nabar ngi up support naki para ba shakri lang hangi ke jala pat ngi yo i ki babon ki dan try unda kur khu yapi baro ngi ne dwai ro yo pi mong ngamen sem pi ya lamba ki ai ne ke jing em ka balala li pi la sngo nengam te pi suk bar ngin dwai gen kur khu yapi ngi ne dwai lot hagani ka formo IT si pastabantai ba ini dwai ken Kublai sibun ya ai ka file aga bari. Kublai na ai nong fi ka bapau. Amen. Ci sangim dan ai ban sip kliang ya fi ya jing le ba ka jong fi yangi. Hendrai ka jing ka jong fi ka kraw pala do ka kata bangi ngi e fi da ka jing ka jong trai. Bat ngim dan ai ban ai kliang ya fi ne ban sip kliang ka jing le ba ka jong fi. Hendrai tang da ka jing dwai. Ni dan ban ai fi lang ba ka jing dwai. Bangin ra ya fi wei pi wei. Shau trai ha ka jing dwai. But utrahi ngi da dwai unang karku ya pi unang penro ya pi unang le bha ya pi iki khon ki ti ki jong pi ha kam ka jam ka chongki ha shongkha shongman ka jongki ha long yeng ka long sem ka jongki ngi da dwai bo ble unang kan tiu ba ngin yu iru ya ka jing suk ya ka jing kmen ni ka jing bha ka jing snai ki jong ble ha pi ki kmi ki pa ki khon ki ti ki jong pi ba ha ki ta ki ai baro ka ba pi le pinda man ba pinda kharoi shisha daga bor ka jong trai Bengingat ngia trailang pramangi ban ngia trailang ru batu trai. Tagade kata ngia dan mentalang hagani ka kam ke jong trai bengia trailang batu trai. Ka kamram ke jongi ka long bangi nyalap ka gospel, ka kamram ke jong pir ka long fin support ka gospel. Ka jing pen empat ka de ka kam ke jong blai. Tagade kata utrai unum la ban penim ladang ngim nyalap. Utrai unum la ban penim ladang pim ai sa kam ge jong blai tadai ta bangi le nam ta kam ge jong blai ngim kwa ban shule ki ba thok mut thok mat ngim kwa ban shule ki ba mulum mala tadai ta bangi le ta ka ba hatam bangi ngai ni la ban le kum neru ka dai da ke jing kar khu ke jong trai leng ba jong pi ki ba yet yu trai tadai ta ga ni ka pon ni na duai bangi ngai ke ni ke jing kren ke jong ni na do mena ka long ge jing kar khu yang ilang i wei baro bangi duai ke ni ka por bo trahi kumba ngilayo sngo kum taru nginang yo e kata jing champang bat ya ka bangi nang long sisa gi bru ki shepting ki bating borom yu blai bat ki shakri ru ya u ine dwai hangane ka pon menta try ngi angu eme ene ka por ka bakodor ka bagi yo ban ya kren na ka ktin ke jong metra kat ni ko kona ka ktin jome ka roy kat ni ka ktin jome ka ruspa ngi angu sisa ko try But try shisha ka de ka ktin ka jame ka ba ai jing start ngi ka ba ai jing champang ngi ka balong shisha ka ta ka sharak ki jat ka jing shai ka lenti mangi sungtho i ki ai ki bari kita ki ai ki bam yo i ngi sungtho i ka ta ka ba paura ble leng ba ka ktin ka jong me try mangi ai ngu eme ko pa
ba me sam be ini ke tien me ai be ini ke tien me ai be ini ke kubor na ka tayo ke tayo ngi aingo ba ke jing e ke jong me ba ka pen paru ke jing khot ke jong me ko try ye ke jing shakri ko na ye ka bangin la ban shakri u pai lang jong me lang ba ke jing kai lang ba ke tien ke jing la ni sungu ba try bang la duai men ker khuru try jis be ye ni ki khon jme wei ko try ke ba ye ke jing shakri ke ba ye me try jisu ke ba ker shani ke jing duai ke jing ai ke jong ki bang ada dua yang ni sembai bagi bet ang ni ke por oblay ada dua yang ada kerku ye way baro ye ke keti ke jong pi of you bet online ada dua yang kerku ye pia ke kertengu jisu bagai ke pitrei ke pikta ke pile pinang roy pinang man bha ublay ublay bakit ram tade hing ta fi ai show ublay onum pan saram ye firu mama uhi unlong ublay pendapat ya kata balai pon re po shis pasha ye pi bagi jing ai ke jong pi ne ka por ka deiru ke jing le jong ke jing mani manga dua nga kerku ye pi ba finang roy haki ek baro la ha do aga met ke jong pi ne ga men sim ke jong pi finang roy finang man ba ben finang long ki ba sei so ke dua nga kerku ni sembai fi bat ke jing em ke jong fi man la ke sngi mga aingo bangi don ke jing dai bat pi mar bangi don ke jing dai bu trai bangi nala ban shakri ya ke ni hado ke jing wan ke jong trai mga dua nga kerku pi ke baro ke koi ke kia na dong shadong haga jing sup jing kemen ke jing bu perkat ke jong fi haga kerteng u jisu dua nga kerku na fi amen ba amen amen ngin se kendo biang shibet haga por kat we beji maulai nong kwar pat haga por san beji shibet ha apa nong tmai nong kriya ma ka presenta jong ka potnat ko blai shibon ingat ngin se kendo ifi shibet ong kelas ko wai pada ka form jong ka kasi bible school kadang don menta ngidang ay ni ki forms sko ba wan shimno enroll yilde join ha ka bible school bat nget u blain ko ifi un penrus pa ifi ta ka tien ga ju ta ka jing tip yu ko blai shibon amen